Ke National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD haringkat ke jinga trailang pat ke North East India Committee on Relief and Development NABARD hak arpoi trek nai wing arja arpusan kila Pynlong ya ke exhibition kam seal halor ka phang pedeng JIVA, a program to enable communities in 200 wadi to transit to natural farming Hamadan Motirat Mission Mairang Eastern West Khasi Hills District. Hakani ke exhibition nalaban sakhi ya ke jingpen inam ya ki marrap na ki nongrap jonki self-help groups SHGS ki farmers producers organizations FPOS but ki nongsnakti ki bayo jingkershan na kat NABARD lingba ki scheme jongka kom ka tribal development form ka PODF ID fund but ka JIVA project. Hakani ke ski lawan banyadan lang daw ke Deputy Commissioner jong ke Eastern West Khasi Hills District ke kong Anita Kharpor kum ke kong san haringkat ke jingadan lang uti guite Deputy General Manager jong ke NABARD ke Dr. LR Nyota BDO Mairang Block ke kong Pyndonkam District Development Manager ke NABARD ki officer na kitanat sarkar boper ki bekentop ya ke agriculture, soil but water conservation, water resources but ke Krishi Vigyan Kendra KVK nalor ki nongmi khmat na Kunhun seng Tremon ngobha. Haba ajeng kran hakani ke jelang ke kong Anita Kharpor kalapan pau ba kani ke sngi kalong ke sngi ke basaiso ha ke bala yo i ke jinga trailang jong ki pajba bat ki tanat trai kam kum ke NABARD bat ke NABARD. Kala kenturu ya ki pajba ba kini trailang bat kini ki tanat khnang ba kin yo jingmentoy ha ke jingkiu saprang ha ki kam ki ba ki angnot kam tam ha ke kam rap ni ki kam penmi ya ki mar na kani ka than. Ki tanat ki balaya trailang pat Kyntiew ya kata kayo ka kot khamtam jong ki nong rap kala sandul bat kala wandol hakani ka exhibition ka balong mentakasu kila kan I ya kata ka jingjo kila kan I ya kata ka jing so ya ka jing ya trailang jong ki pajba jong ka kunrut jong ki than kunrut bat kini ki nak traikam but hakane kapor nakwa ban kentu ye ki pajba ba pension ye ka ne ka kabu pension ye ka ne ka la ban kham tip shu na kini ki nak traikam ki ba per ki ba ya don kata ka mensiang kata ka thom ka banya tray ban Kyntiew ya ka yo ka kot jong ki pajba jong kanika than jong kanika district jungi khnang ba pinyo ya kata pinya yo la pa chi ni kata ki jingman toy ban Kyntiew ya ka nu ka kam ka ba pi khmu kam tam ha ka kam rat bat ka kam ban pi penmi e ki mar ki mata ki badai na kane ka than ka jalala jong ni wa chintep na ta ka sni kin don ham ni ya mel jing mod shim ye ki ta ki chintep khlang ba phede bi yo ban Kyntiew ya ka ta ka jing trei ya ka yo ka kot jong phi hakani ka por na kwa ban ben rap ya ka ka ba ila Khlem I Madam BDO I Madam Nyota hakmak jonga haba I penken mau ba kinong rep kilong kiba kodo ka jing rep kalong ka kakam ka ba kodo ka ba ni hapat khenpor haga jing long breu ngidon kam likely kita ki basic necessities ki ong diki kite da kaktien pareng kale bangin ring mensin kabam bangin bam bangin bangin la ban ya ban yang ban trai ban kata bat kayeng ban shong kita diki basic necessities to me ki bre bat la da kabam kade kawai na kita ki basic necessity la ni ki Pyndonkam ki ba kong san ni ukon ban ri ta ko ki ba pan mi ya kata ka ba ki kham kong san ki kham song do ti ki nong rep ki nong
trailing kha ki ba penmi ya ki bam ban pendak ban penbiang yang ni ki batrai sarkar ni ki batrai business ni ki banyak kali ki batrai ki wei ki kam bagian la ban penya ki kam na tharai phi kham shomdor phi kham kom san ma phi na mar la dang ni yo ki bam na phi ngin satrai sakam no ngin don kata ka board me kata kajing mod jing perkhat jungi ngakwa ban kentu biang kajing mod jing perkhat jungi syakani kathan chkele gajala Meghalaya jungi kaba ponsin bagi perkhat bakla ba lada umyo kam ni sakut hakatakara ni dei kiba nimla banya chaprang ni sakut hakabarat kata kadai kababakla namar kekamret haka re-India hi pindapai ka re-India ka economic trong ka re-India ka yok ka kot trong ka re-India ka dei na ka kamret ka ba kraw ka jing yok trong kot ka dei na ka kamret pindapai kidon kirithor kiba kampau syakmat hakarat karyang kum kari panjang kepada yo nam ya kata ka nam kaba kiong ba kadai ka bread basket of India ame kadai kata ka jaka kaba penmi akabam jong kari berokowai pindapat ikinong rat hang tu mdai kiba bamla ban yola ban trei kiwei kam tiki rat no Pindawat jengtir kambanya ya kitu kinong rep hakini ki jela kum ha Punjab ye ki khon ki lej puli ya ka agriculture ki lej puli ya ka engineering ki wan phai ba ki Pyndonkam ya kata ka jing start ka bakilayo na kata ki jing puli banlang Kyntiew ya ka rep karya namar namta jongki ka rep karyang kadai ka wei ka kam ka ba kordor bat ka ba komsan dia kombai la ong i video madam ne ba kata ka jing kala ka jing perkhat jungi la dom kam ba menta na kentu bangin ngin sim yo tau senjam bangin penkalai kata ka jengmot jeng perkhat jengi bat ngin la ban pen shongdor ban pen kordor ya ka kamrat kamriang Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha Pyndonkam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya